Kani gade ka Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kani gade Kawei nagi kinhuan jo kaseng Congress naka first Nartiang constituency kabaha bapo West Gentiles district kabaha din balami kubor halor ka jingsha kno bakadai kaseng Congress kabaran kti Haka Thang ya Kawei ka Ïing Haka Shnong Lapangap kabadai ka Ïing jo ikong tildad khar hanin kasngi pat ka khanre tare ujumang kinong ilam jo kani kaseng ringkan kinong kersan jo kaseng Congress hapo ka first Nartiang constituency kilawan kiu syakini kanong ba Shnong ban pensai bat Kyntait mador ya kini ka jingkno ban Thang ya kini ka Ïing Haka Shnong Lapangap habakaran na kinong pathai kubor ha Shlong press club anin kasngi u secretary jong ka Lapangap Congress unit u ba Diamond mi lingdo ulai tho ba kaseng Congress kamdan jingtep ERM halor kata ka jingsha Thang jong kita ka Ïing Haka Shnong Lapangap kabalaja hakami thalai tarik mentau benai rempang ikwa ban pensai ba nagaleng jong ka Congress unit ngim dokta yano ru ban penplu ding ya kene ka Ïing andre kene ka jingcia ka cia hitam da ka dau jong ka jinglong Ïing long sem ka jong ki padahal ru ka por ba ha ka por ba ngiru ngi yamara sa kene ka Ïing ban yaram lem yikimo ban ngi sem ba ha ka por ngi wan kene ka Ïing ngi yo I ba kitar paro lada pelum pelang lut samadan telana ka cakap tiar ke bagi ibu badha kene ka Ïing omdon sur ro omdon tiar sur ha ka por bagi betplu ya kene ka Ïing pada ka jo ka por ngi semba ha ka por ngi wan kene ka Ïing ngi semba kene ka long kami ya kene ka Ïing la semba kala bu aj bat kita ke parlok ke baya boy lang bat ka ke don ka ta ka Ïing dena kata ka daw mo ri ha ka por betplu jong kene ka Ïing ni wan bat ni ya wa ban yarap kloy mo bara kata ka por ngi siam ba kata kalong kami kadang ngi dang lap ha ka jing buhai bat kita kitiar kita baro lada penmi lut haswa ban penpelu ya kene ka Ïing bat hadin kata ki ong Ïing ba ki penpau kata ka jing ngi penpau kata ka jing siosi habang yo ku bor ba ki ong ba kadai ka Congress party ka ba le penpelu ya kene ka Ïing di tongki bangi wanang ne ban yasaj na kabanta kata bangi na galeng jongi kum ka parti Congress kum ka unit Congress ante ngim syam lapha yano ro ban le ye gane ka kan ndai tang da jing le ka jong ki hi pat ki ba jing asan ban manin ngi la yo ro ye report na ke police outpost to sai sama ki police outpost to sai sama ki sim ye gane report ki ong ba kane ka trying ang ne ka yathu yiki ba ka jingpan pelu ye kene ka Ïing ka jong ki ka ong bau de lok jong ka utau de alias longdo utau de tengah jong ka pat kene ka long kam de ka basisaru ka dai tang ka jingpan suba tang ka jing suba kam don ka ka sebut ka bati kena ba makar ka ong ba ka dai mau batam ndai tang ka jingpan suba ka tengah ka subah belum jong ka tengah jong ka subah ba de ulok jong ka unau alias dekha ba penplu ding ya kene ka Ïing dai tambangi la dalem jong ipat ngisiam ba kaneru ka dai tang na ka jing subah pat kam don ka ka sakhi sabut ka babiang ki khun jong kene ka Kyntait ba plu Ïing ki dai de satang ki riu rat ba na ki lidar jong ka parti NPP mo de jong masnya palang dhar bat hagale ke jingcia ki penpau kene ke jingmut ka bomsnyo ya hap bat ngi kum kinong sob chnong ru bat ka bu ki bu ye kene ke jing subah hangi andrengi na galiang jongi ngim sam la ru ye kene ka bat ki penpau na galiang jongi kum ke Shnong te urang ba Shnong unum tip ye kene ka daw lane tip ru ki bahaying hasam kinom ay kata ka daw lana kinom pani kata ka sap lana kinom ay kata ka sakhi sabut badai mano ba penplu ding ni kene gai manalor kata ru ki don ki BDP ki badon Shnong kine ki BDP ki badon Shnong kinom tip ru bat kine ki trying kim khlam da pentip ye ki BDP Shnong ba ki le ye ka badon ka